Bah Nehemiah Tyngkan, Vice President jong ka seng Congress, u la ïathuh ba 20 snem mynshuwa ruh, kata ka snem 2002, hynñiew ngut ki briew ki la shah siat ha ki pulit Assam hapoh Mukroh. Ïa kane u la ïathuh ha ka jingïalang sngewlem jong ka seng Congress na ka bynta kito kiba la shah siat ïap ha ki pulit Assam hapoh Mukroh ha ka 22 tarik mynta u bnai. Ha kane ka jingïalang u Bah Nehemiah u la ïathuh ruh ba lai ngut ki briew kiba la shah kem ki la shah law lyngkhuid ha ki pulit Assam bad ki la shah rah sha khlaw. Ki nongkitkam jong ki party ha khmat ïa phi lang baroh kiba wan sha kane ka jingïalang. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kaei kaba jia ha ka 22 tarik jong ka sngi ba ar jong u bnai jong u snem 2022. Ka shnong Mukroh ka dei ka shnong kaba hap hapoh West Jaintia Hills District, kaba dei hapoh ka elaka shiliang Myntang, ka jngai tang kumba 45 kilometer na Jowai. Ha u snem 2002 ka don ka jingïasiat kaba tang suloi jong ki pulit Assam ka pynïap haduh hynñiew tylli ki mynsiem. Te kaei kaba jia ha ka 22 tarik, ha ka por 6 shiteng la ïoh phone na u rangbah shnong, secretary shnong, ba ki ïathuh ïa kaei kaba jia. Te ha kata ka por nga khlem ïoh ban pick ïa ka phone. Te hadien katto katne por, ïoh ïa ka khubor ïa kaei kaba jia. Ka sdang kumne, ha ka por 6 baje eiei mynstep, u wan une u pulit Assam bad u ïohi ïa kawei ka kali ka car 800, ka car ka rong blue lada ngam bakla. Te ki ïakynduh ïa lai ngut ki samla rangbah hangta bad ki shim noh ïa kita ki samla rangbah bad ïa u driver u lait phet na kata ka jaka bad u ïathuh sha shnong ïa kaei kaba jia ba kine ki samla rangbah ki shah kit, ki shah rah sha ki jaka kiba ki mut ban rah ïa ki. Hadien nangta ka dei ruh ka jaka ba ïaid lyngkha. Kine ki lai ngut kiba wan na lyngkha bad ki kit ryngkat bad u kba kumba ar lai byrni. Te ki wan na jingtrei. Te hadien nangta ynda la rah ïa ki lyngba ki jingtip jong ki katto katne bad ka dei ruh kumba ong mynta ka dei ka jaka ïaid ban leit sha lyngkha namar ka jngai tang kumba 2 kilometer na shnong. Tang 500 lane 600 meter na ïing, na ka thliew ïing ka shnong Mukroh. Ki ïalum ki paidbah hangta ban dawa ban pyllait ïa kine ki lai ngut kiba shah bat. Na balei ki dawa? Namar shisien ba la bat kine ki Assam, ka longïing ki hap ban mad shibun ki jingeh, ki hap ban lut da ki lak tyngka. Ki hap ban sah san hynriew bnai haduh shi snem ban lait na kane ka jingshah set. Na kata ka daw ki paidbah kiba ïoh jingtip ïa kane ki leit shata ban dawa ban pyllait mardor ïa ki. Te kine ki pulit Assam ki dang tharai ba ïa kine ki dei ki briew kiba involve ha ka kam smuggling, ïa kaba ka Assam ka kam ba dei ka dei ka smuggling, ka incident ka jia ha kata ka jaka ka dei namar ka kam smuggling. Kam dei, ka dei beit tang namar u shah kem kine ki lai ngut. Te kaba nga sngewsih ban ong ba ïa kine ki lai ngut, kane ka Assam ka shim noh ïa ka cook up story, lane ka shu shim kyllum na ka story jong ki nong Assam. Kim tip ïa kaei kaba jia naduh ba sdang u kut. Ki shim ïa kine ki lai ngut kaba nga sngewsih eh haduh katta katta. Ki leit rah ïa ki sha kawei ka khlaw bad hangta la law lyngkhuid ïa ki, la shoh ïa ki black and blue. Bad ki ong ruh ïa ki, bam ïa une u kwai, u kwai ba khatduh eh ïa phi shuwa ba phin khlad. Hadien nangta la rah ïa ki, ngam tip ha kata ka por namar ha ka por 3:45 baje u magistrate jong ka West Jaintia Hills, Bah Challam, u la leit wanrah ïa kine ki lai ngut napoh Mukoilum Police Outpost ban leit rah sha u rangbah shnong ïa kine ki lai ngut. Ha por ba ki poi kine ki lai ngut, ngi ïohi ka jingdkoh jong ki ha por ba ki ïaid. Te kane kaei kaei kaba jia ha kata ka por, ha ka por step kumba hadien ba shah bat katto katne kumba ar tylli ki kali jong ki Assam ki dang ïa ïeng ha kata kawei ka jaka kaba kawei ka four wheel ka kit dieng, ka kit dieng. Te ki shu suba ïa kine ki lai ngut, tangba kine kiba don ha ka kali four wheel kim don ha kata ka jaka, ki la phet. Te ki shu ïaid sha rum shane, na kata ka daw ki ïakynduh ïa kine ki lai ngut. Te halor ha kaba jia kumta, ha ka por kumba 7 baje hynñiew shiteng, hynñiew tam malu mala. Te kine ki paidbah na ka shnong Mukroh ki ïa mih, bad na kawei ruh ki shnong ki ïa mih ban dawa hadien katto katne por. Kaei kaba jia, ka mih noh ka jingïasiat. Ki khlem ai ïa ka warning firing, ki ai beit direct da ka firing. Haduh ba ha kata ka por saw ngut ki ïap noh ha kato ka jaka, bad uwei u jong ki u dei u forester, bad uwei pat de la pynkit sha PHC Barato. Te hamar ba kit tang shu poi hangta u la khlad noh. Ka mut total san ngut kiba khlad na kane ka sla pyrthei. Te kaba nga sngewsih ban ong ban ïathuh ruh kawei ba ha u 2002, kawei ka longkmie ka duh ïa la u hynmen jong ka, bad ha une 2022 ka duh noh ïa la u jong u lok. Baroh kine ki san ngut ki dei ki nongkamai nongpyndap ha ïing ha sem. Ki nongpyndap pynbiang ha ïing ha sem, ki pyndap ban jingdonkam ba bun jait. Ka long kaei kaei kaba ngim poi pyrkhat ha ka 22 tarik jong u sngi ba ar jong u bnai ba 11 jong u snem 2022. Kane ka dei ka jingjia kaba kam bym pat ju jia koit sha thaiñ jong ngi. Ngan ïathuh ïa phi, kane kam dei kaba jia tang shisien, la bun sien. Ha u snem 2021, kine ki pulit Assam ki shna ïa ka outpost ba thymmai hapoh marjan shnong bad ka Mukroh Sabha. Ha kato ka por ki seng bhalang, ryngkat bad nga ngi ïakren, ngi la pyrshang kat la kat jai ban kren bad DC bad SP ban pynduh noh ïa kane ka outpost. Ha kato ka por ka don ka jingjia ba katto katne ki seng bhalang ki shah tied ha ki police Assam. Te hadien nangta na ka daw ba kane ka sorkar kam shim khia ïa kane ka outpost haduh mynta ka dang ïeng. Na kata ka daw ba ki dang kham ïoh bor shuh shuh ban leh ïa kine ki kam ka jong ki hapoh shnong Mukroh. Ym dei ka shnong kaba kiwei ki khot ka disputed area, em, kam dei. Kam dei ka Block 1, kam dei ka disputed area, ka dei ka shnong kaba hap hapoh Meghalaya, kaba hap hapoh Meghalaya. Te ha u bnai July, ka don kawei ka jingjia, kaba kawei ka kali pickup ka wan na ka thaiñ Mukoilum, kine ki pulit ki beh kthong ïa kane ka kali, bad ynda la poi sha shnong Mukroh ki fire, ki fire bad ki fire da ki thang suloi na ha kane ka pickup. Don bok ym dei kuli ïano ïano ruh ha kata ka por, ha u bnai July. U khlem, kham slem. Don bok ym don briew ba ïaid na rud surok. Ka khlem jia, ka jingjia ba sngewsih. Te kane ka jia na ka por sha ka por, lada phi kit ïa u Rnga, lada phi kit ïa u Mar Synshar na katei ka thaiñ, phin shah pat beit. Kaba mut kin pharep beit ba kine ki dei ki nongtuh, haduh katne ki nong Assam ki leh beiñ ïa kine ka thaiñ, ïa kine ki briew sha ka thaiñ jong ngi. Tang kitei nga dei ban ong, ngan ong ïa kine ki ktien, leit suk Bah Sumer, Bah Dhar, Bah Nartiang, Bah Shadap, Bah Talang. Leit suk sha dwar jong U Blei. Ai ba ka snam kaba lyngkien ha surok kan ïai ud na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Khublei shibun.